la dang ithuh ithaw shuh shane. Te to, ngi ïakynduh biang kumne te shaphang kane ka RCM pynshai mo. RCM kumba ong madam, right concept marketing, ka mut ka rukom ïadie ïathied kaba biang. Mo, kumno kaba biang ruh i la pynshai. Te nyngkong ba i ong madam ba ngi shait ïatrei. Ka mut da ngim trei da kano kano kam, ka mut pisa te ngim ïoh. Ka mut ka jingleit sha lum sha pisa ruh ka dei ka jingtrei, ba ngin ïoh pisa. Te ngi ïoh ito ki chur ki chap, ngi dih dieng sa ïoh pisa. Bad da ngi la ïoh pisa pat ngi hap leh kumno, hap pynlut biang ha ïew. Da kata ka pisa ngin leit thung biang ïa ki sabon te ngim lah re. Um pynïeng kam ruh te ngim lah re ban thung. Kita ngi hap leit thied. Te ka mut kata jingthied i barabor ngi hap pynlut nangno, ka dei na ïew. Kane ka ïew shane. Hangne ha ïew da ngi wan baroh khoit. Ka mut ki doktor engineer ruh ki donkam ban siew jingsiew. Ngi ki nongriap ruh donkam siew jingsiew, te ka mut ha ka da wan ha ïew ka mut ngi dei ki nongthied suda. Doktor ruh dei nongthied, ngi ki barit baria ruh ngi dei ki nongthied. Mo, ngi thied nangne na ïew, ka mut ha ïew ïa ngi sa kut customer kumba ong madam. Ngi dei tang ki nongthied. Ki nongthied mynta ki donkam tiar, ki hap wan hangno, ki hap wan hangne dukan. Dei. Da wan hangne dukan, hangne dukan ngi tip ba une um dei re nongshna tiar. Une u shu wan nangno, u wan thied na wholesale. Dei. Une wholesale ruh ngi da peit une ruh um dei re nongshna. Une ruh hap leit hapoh dealer. Une dealer ruh um dei re nongshna, une u hap wan hapoh agent. Mo, tang une u agent hi u don ka link bad ka company, kane ka company. Ka mut kane ka company ka dei ka nongshna tiar, bad ngi nongpyndonkam ïa ka tiar. Kine sha hapdiang pat ki dei nongkamai pisa. Ha kano ka dur. Ka mynta nga ong ïa ki madam ïa ong ba kane ka company ka shna kano kano ka tiar, shu buh iwei sabon sum te Lux. Phi tip ong Lux. Kato ka Lux por ba shna ka company ka lut tang 5 tyngka. Mo, tang ba ynda la dep shna ne sabon ruh kam pat long ne company, kane ka company. Company kan hap leh kumno, kan ai soh ka advertisement. Hapoh TV 24 kynta ka ïa ne advertisement. Ngi leit peit serial ne, ngi peit cricket ne, ngi peit football, advertisement shipang shipang ka wan. Ka mut kata ka dei ka jinglut. Ka pynlut kane ka company. Kata ka jinglut ka lut da ki crore. Mo, namar balei lut da ki crore, ïa ka TV channel kin hap ïa wai. Nangta kin hap khot sa ïa ka actor actress ban act ïa kato ka tiar. Mo, kin hap kren shaphang kato ka tiar. Nangta sa ki magazine, sa ki kot khubor kin hap pyntip. Te ha kata ka jinglut ka mut ka lut da ki crore. Kane da lut da ka crore kan leh kumno, kan plus ha kane hi ka tiar. Ka mut kan kylla long noh 6 tyngka. Mo, ha ka don 6 tyngka un thied une u agent. Mynta une agent u shong ban khaïi ïa u. Sha u dealer un ai katno. Te kumno 1 tyngka te un ïoh noh. Un hap bam noh. Te ka mut une dealer u shong ban khaïi ha wholesale un ai 8 tyngka, 1 tyngka uto ruh un bam noh. Mynta une wholesaler un ai hangne 9 tyngka. Une ruh ka bam 1 tyngka. Une dukan ruh ka bam 1 tyngka. Te ka mut kata poi ha i la poi 10. Ka mut ka tiar ba 5 tyngka ngi hap thied 10 tyngka. Kata mo kumba madam ngi don ha ka jingduhnong te. Bad kata ka jingduhnong ym dei tang ha kane 1 tyngka. 5 tyngka ha kawei ka tiar. Ngi ha ka jingim jong ngi dei katno ki tiar ngi pyndonkam. Baroh shi taïew. Sha madam. Baroh shi taïew katno ki tiar ngi donkam. Baroh shi bnai, baroh shi snem, baroh shi lynter jingim. Ka mut kumno, ka mut ngi trei te ngi trei, ngi la trei shitom bha. Tangba mar shiteng ka pisa ngi ai lut sha kine sia. Mar shiteng ka pisa ngi ai lut sha kine sia, kine sia ki la riewspah lypa, ngi nang ka riewspah shi riewspah. Ïa la jong ngi bylla shitom naduh mynstep haduh da miet ban pynim ïa kine sia. Ïa la jong hato pyrkhat ïoh en. Da shitom da pang ki khon ngi leit shano? Civil. Dei ne ym dei na? Civil. Dei ne ym dei na? Tang ba kine sia da pang phin ïoh hapoh civil. Kine sia kin leit beit sha Vellore. Pang khyndiat la leit sha Vellore. Dam sawdap ha Vellore la leit sha Phareng ruh. Da ka pisa jong no kato? Pisa jong ngi. Bad ki khon jong kine sia kin pule shano? Sha Dkhar. Sha Phareng kin pule. Tang ba ïa ki khon la jong ngi phah shano? Skul LP. Skul Phadar. Hangno Batat, hangta ngi leit. Balei ka cha long kumta? Ba hangne kim don kano kano ka system te, hangne dei tang ki nongkjit suda hi. Ngim ong re ki nongtuh, namar kine sia ki bylla hok he. Mo, tang ba long kam don re kata ka system ba kin pyrkhat lang ïa ngi ki customer te. Kam don re kata ka system. Ki phareng ki la dei ki briew ba shai, ki pynmih ïa kata ka system ba da phi thied 1 tyngka ruh, at least shi naya phi dei ban ïoh ma phi ruh. Ka jingïoh noh. Te kata ka jingïoh noh hangne ha ka ïew ka hat kan ym don re, kan don beit ha kane ka lieng. Kane hapoh phareng ka la ïaid naduh shuwa 50, 100 snem. Ta ka daw ha phareng duna bha kiba duk. Bun te kiba bit ba biang suda lut. Mo, te tang hapoh India jong ngi bad khamtam ha ka ri jong ngi ne. Ba ngim sngewthuh bha re kane ka kam ka jam bun sa ki bym nang bym start. Mo, da nang da start ma kane ruh shu nang tang ïa tu copy bad khulom ban nang bym start bad ong ha ka khlieh ym don ïa. Mo, kata ka jingduna ka don. To. Bad ngin ai wan hangne RCM ïa kata ka ngi ïoh. Kawei ka jingïohnong ruh nga ïoh. Kum nga ngan ïathuh ïa la jong nga nga wan hangne RCM. Tang na bynta i 50 tyngka. Nga kham pei phang re ba shisien ka seng nga sa ïa ïoh ban kynduh kumne, kum kine ki madam ki sa ïa khot ïa nga, ba ngi hap ïa leit kum. Kham poi pyrkhat re ta, nga bylla mistri. Hato mutdur phi. Jingdang jingstad tang class 9. Ym dei ruh palat ruh. Tang ba nga ïoh ïa kane system nga ong nga. Nga wan tang namta 50 tyngka ba nga kwah ïa ta jingkynshew mo. Nga bylla shitom tang ba 100 tyngka ngam ju ïoh thiap na poh bank. Mo. Te nga ïoh ïa ba tang shu thied ine i tiar 50 tyngka kan pynpynlang. Te nga la kmen. Nga ong nga to. Tang ba ka la lang ne 50 tyngka nga la hun ngan shu thied beit tang kane ka tiar. Tang ba ban trei tang ngan ym nang re. Nga ong beit kumta i nongpynjoh. Tang ba hadien shi snem ar snem nga peit leh, update ïa ka passbook, shisha ka poi pisa. Te nga la kwah kein ban trei. Te ban trei kumno ruh ngam nang re. Ïa ka duh biang ma jong i sir. Ïa trei kumno sir nga ruh nga kwah kiew ka kam. Ïa phi hap leit kine ki meeting. Ïa pyrshang ban hikai ïa lade. Te ka mut nga ïoh ïa 50 tyngka jingkynshew ruh nga ïoh. Sa kata ka jinghikai ba ka dang duna, kata ruh nga ïoh lang. Lyngba ba nga pyndonkam ïa ki tiar. Te kat kata kabu ka don ne mo. Bad ha ka date ba mynta nga ïoh 25,000, lyngba ba shu shang kumne. Kylliang kylliang nga poi ki shnong ki thaw, tang ban ïa wer ïa kine. Mo. Te ka long kumno. Kane kumba ong ka company ka la ai 65% ban ïoh. Hangne 50% ngi duh nong, mo. 50% ka mut ngi thied ka tiar ba 5 tyngka ngi thied ha ka dor 10 tyngka. Ka mut mar shiteng ka pisa ngi duh noh. Tang ba da ngi wan hangne katno katno mar shiteng tam ban ïa ka mar shiteng ngi lah ban ïoh ka lad ban kynshew ka pisa, ban kamai ka pisa. Mo, kumno ngin ïoh. Mynta i madam i ong ban join donkam kine ki kot ki sla. Mo, ki EPIC donkam, ka dur bad kawei ka passbook. Mo, ynda la ai kine, phin hap leit thied sa ka tiar. Mo, ka tiar kan hap thied kumba kumna mynta ka dang shu sah kumta u dei. 2000 kum tyngka kane ka 500 tyngka ngi hap lut. Pisa, hap thied da ka tiar, ka dang mo re ba phi ai da ka pisa. Hap thied da ka tiar. Da la thied ka tiar kato ka ID jong phi kan im. Mo, kan im to ka ID, bad ha kata ka ID phin ïoh ai. Mynta phi thied tiar, 2000 tyngka shibun. Shortcut ngi ong ka point. Mo, da ong bibi ngin sngewthuh re, ngi ong beit da ka point. Man ki tiar ngi don point. Katba phi thied phin ïoh point. Ka mut da phi thied tiar shi 2000 tyngka phin ïoh point 1000 tyngka. 1000 point. Mo. Na kane 1000 point phin ïoh ai. Dang nyngkong phin ïoh 10% ka pisa. Kane kan leit shapoh account. Ka mut da ngi kheiñ kane 10% ka long kumno kumno ruh 100 tyngka. Hangne ha ïoh ïoh kumta. Nga tang la peit naduh. Me ïeit pa ïeit jong ngi ki la pyndonkam mluh, la pyndonkam sabon na ïoh. Tangba ha ka date ba mynta ruh ngim pat ïa shi tyngka ruh ban wan. Dei. Tangba ngi don ha kata ka system ha ka por ba mynta. Ba donkam ne donkam ne kata ka jingkynshew to ong phi shuwa nyngkong. Donkam ne donkam ne. Ong kin da phi ong te long ngan sngewthuh ba phi donkam, nano te ngan ïakren ngam sngewmyntoi re. Donkam ka jingkynshew re. Te kata ka jingkynshew na ka jingthied te phim pat ïoh re haduh mynta. Me ïeit pa ïeit jong ngi ruh ngim kham ïoh re, i mei i pa jong ngi ruh kham ïoh re. Tangba ngi don ha kata ka system ha ka por ba mynta ngi donkam ïa kata ka jingkynshew, te ka mut ngi donkam ïa kane ka company. Mo, bad ngin sa ïoh, peit kum mynta ngi thied tiar, ngi la ïoh kynshew ne 100 tyngka. Dei. Kane direct ka la leit shapoh account bad kane ka tiar ba 2000 tyngka da phi kheiñ dei, da phi kheiñ da kumno kumno 2500. Kan poi ka dor shisha. Ngi la ïoh duna ruh. Ïa ka dor. Ha. Phin da thied na ïew kan poi beit kum 2500. Mo, kumta. Te da phi thied na RCM pat tang hapoh 2000 tyngka phi la ïoh ki tiar. Bad nalor kata 100 tyngka ka la leit shapoh account ruh. Automatic kata. Mo. Ka long kumno, kata 100 tyngka phi la ïoh. Mynta phi la dep pyndonkam ïa ki tiar. Phi la dep join ïa kane company, phi la pyndonkam ïa ki tiar. Da phi sngewtynnat ïa ki tiar. Te ngi ïa wer kine ki paralok parajor. Da ngi kwah ïa kane 65%. Namar hangne dang ïoh tang 10%. Mo, da ngi kwah lut kane baroh khoit te ngi leh kumno. Ngi pyrshang ban ïa wer ki bahaïing bahasiang ki paralok parajor, ngi ïa kren shaphang ka tiar ka tar, ngi kren shaphang kane ka system te kan long kumno. Da phi ïoh 10 ngut ki paralok parajor ba ki la rung lang bad phi. 10 ngut ka mut katno? 10,000, kane kheiñ beit kane ka point. 10,000 phi ïoh, 10 ngut. Iwei i briew i leh 1000 i point. Dei, ka mut 10 ngut la long 10,000. Da la point ne 10,000 ka point, kane ka percentage jong phi, na ka 10 phi la ïoh 14, ka la kiew. Jaka ban ïoh 100, lehse phi la ïoh na 200. Lane 150, kumta. Mo ka kiew. Mynta kine sha ki paralok jong phi ruh ki ïa sngewtynnat, kine sha ruh kin sa ïa wer paralok jong. Ka la long 20 ngut. Ka mut 20,000. Phi tang ïoh 16.5%. Kane ka jingkiew kan don beit haduh 32%. Kane ngi ïoh tang halor ba ngi ong performance bonus, halor ba ngi khot ïa ki paralok parajor ba kin join lang bad i, kin thied tiar lang bad i kumba ki thied ma ngi. Ka mut haduh 32% ïa kane ki ong kum ka jingïawer mo, performance bonus ki ong ïa kata. Bad ynda la nang heh shuh shuh kane ka group jong phi shu bun, nang ne ki nang kha shuh shuh, nang roi shuh shuh kine. La sdang ban ïoh sa kane ka royalty bonus. Kane ka sdang naduh 3% haduh 8%. Royalty bonus ruh ka don ha ka date ba mynta lei, hano hano ka kam ruh kam don shuh na. Mynta ngi la ïohsngew kane ka pension. Pension tang ha kam sorkar ngi ïoh. Dei, tang ba mynta ka pension ruh ym don shuh. Ki dei tang ki briew ba la trei kham mynshuwa kita kin ïoh. Kine ki briew ba rung mynta te kim ïoh shuh. Mo. Te kum kane ka lad ruh don, naba kane ka royalty bonus ka mut ba hapor ba ngi don ruh ngi ïoh, da ngim don shuh ruh ngi ïoh ta. Phi sngewthuh? Mynta phi trei kano kano kam, shu buh phi siang dukan. Tang ba da phi ïap na ma phi, kato ka dukan mano ban pynïaid? Sa ki khun. Kin hap pynïaid ïa kato. Kane ym donkam ruh ban pynïaid. Kane shisien ba phi la don ha kano kano ka position, ha kane ka royalty rank phi don. Ka mut da phi khlad noh ruh, ha kane ka rank hi la wan ti. Ym donkam trei, ym donkam ïa ka mut. Mo. Te katno ka percentage i dei ban ïoh, in ïoh beit. Ka sdang naduh 3, ka kut haduh 8. Phra. Nangta kine sha ruh ki kham sangeh shuh, ki nang roi shuh shuh. Mo, kane ka jingroi te kan don beit. Ki sdang ban ïoh sa kane ka technical bonus, kaba sdang naduh 1%, ka kut haduh 5%. Technical bonus pat shu don tharai. Ka company Lux ne, ka company Tata ne, phi kan ai. Kumba long shi tyngka tyngka te pat don hi re. Na ka jingdie ruh kan ai ïa phi, kumta ruh pat ïohsngew re nga. Te tang ne system ba ïohsngew. Ba na ka jingdie jong la jong ruh kan ai khyndiat ïa phi sha. Ka jingïoh nong jong ka company te shu. Ka la dep die tiar ka company katta katta klur. Ka la ïoh nong katta katta. Te nangta ruh kan ai phi sa khyndiat. Naba thied ruh ïoh. Naba ngi trei ïawer ki paralok parajor ruh ngi ïoh. Nangta kum ka lad pension ruh ngi ïoh, kum kata ka royalty bonus. Nalor kata da la don ha kane ka technical ngi la don ha kata ka kyrdan kit. Na ka jingdie jong ka company ruh kan ai lang. Ka mut kumno. Ka mut lai rukom ngi ïoh pisa. Mo. Bad da ngi kheiñ ïa kane ka la long 45%. Mo. Bad kane ka discount ba ong nga kane ka kham kheiñ da ne. Kane kan shong haduh 10 haduh 20%. Da kheiñ lut kane ka long kheiñ haduh 5%. Kane ka jingkheiñ jong ka company ba la ong. Mo. Te phi la shai, phi la ïa shai, dam pat shai ruh phi la ban kylli hangno phi kham shai. Kong phi shai phi la shai. Dam pat shai ruh phi la ban kylli ïa u ju lehraiñ da. Phi la ban kylli ha kano ka phang ba phi kham sngewthuh. Ta kan ta da dei ba rung ha ki hap rung kan pisa. Ym donkam pisa re shu leit thied da ka tiar. Thied ka tiar pyndonkam ïa jong ki. Mynta ba da rung pat ong thied ka tiar ym don pat don pisa. Long kin da phi la mut rung. Dei. Ha da la don ka pisa sa leit shu leit thied. Peit da phi ong don pisa ka mut ka muluk phim ba. Ka sabon phim pyndonkam. Shini pyndonkam. Shini pyndonkam. Kata hi kin ka pisa, ka baroh shi katta phi leit pynlut na ïew, mynta phi leit thied na ïew, oh. La lut ka muluk phi la leit thied na ïew. La lut ka sabon phi la leit thied na ïew. Te kita baroh phi lum na i pat thied na ïew. Shuh, da phi la lang kata ka 2000 tyngka, sa shu leit ïew office. Kaei kaei ka donkam, ka don, jingdonkam jong phi, phi jied nangto, wanrah. Phi la dei member. Nadien kan long kumno, hadien la shem bnai ka phi thied noh tang 1000 tyngka ruh. Phim donkam than ki tiar. Ka shong kat ha ka jingdonkam jong ka. Jingdonkam. Tang sien nyngkong te hap thied shi 2000. Tang ka sien ba nyngkong hap thied 2000. Ka sien kaba ar pat phi thied katba mon. Po jar phi la jied. Tang wan da lah pynei ïa phi, ha kine jaka ba pynei nga 100 tyngka ïa phi, kin pynei da ki lak ne. Shisien pynei da ki lak ki briew ki shoh bieit noh. Ki leit die da ka lum, ki leit die da ka wah, ki leit buh bynda ka eng ka eng, ki leit buh ka kata company. Hadien katto katne bnai pat kin ong kham ïoh pisa. Sa katno katne snem pat ka company la jah. Te hangta ki ngi sdang. Namar balei kita ki company kim don hi ta ki tiar la. Ïa pa company ba duk ta. Ïa di company namta ki ba duk. Namta ki ba duk. Ki sabon naduh 10 tyngka ki la sdang ïoh. Ha ki company phin ym ïoh re. Mo. Te ka long kumta kin ba kam don ka jingduh nong apa. Ka ka jingmyntoi suda eh, ki ïa pyrshang. Te nalor kata balei ngi donkam ïa kane ka kam mo, ha kane ka company ba ngin rung. Namar balei ka kam sorkar ka la duna. Ne kumno ne phi ong, kam sorkar te ym don shuh re. Mo. Te nangta phin da leit trei sa kam company ruh kumta hangne hapoh Shillong, hapoh ka ri jong ngi company ba heh ba heh kin don. La pass te la pass ki khynnah. Mo ki la ïa pass 12, ki la pass 13, ki la ïa pass ki NTA ngam tip re mo, jingngeit ym dei briew ban start. Te ki la ïa pule sha ba heh duh. Tangba ka kam kim don. Mynta da ki kwah ban rung ha company ha kane ka state jong ngi, ka company ruh kam don da kata company ba heh ba heh ban khot ïa ki khynnah samla jong ngi. Te kin hap leit kumno, kin hap leit beit sha Dkhar. Nda leit sha Dkhar kum ha kane ka por ba synshar mynta shah biah na Dkhar. Peit katno ka jingwaran te ba ong. Leit shano shano ruh phim ïoh jingsuk ra. Te ïa ban long ïa kita kita te ngin sngewthuh ïa la jong ka ma ngi don ha kane ka system ma ngi la ïoh mad ïa ka jingmyntoi. Mo, te nga sngew kumta kein ba phi dei ban ïa wan katba phi kloi. Nai pynslem re namar kane company ka la nang pur. Suki suki lashai phin da thut paralok parajor baroh la dep rung lut. Phi nang phi shai nang slem. Lait kyrhong, katno ngut ba nam phi ong lait? 100 tam. Peit. Tang ma nga shuwa nyngkong. 100 tam mynta ki la rung. Mynta kito 100 ki la dep rung, kito sha ruh ki la nang pynrung shuh shuh shano shano. Na Laitkyrhong poi sha Laitlum, na Laitlum poi sha Puriang. Te pei mynta dei ba sngewthuh kein. Nalor ngi ïoh bam, ngi ïoh pyndonkam, nalor ngi long ka lad ka kamai. Ka pei, na kato ka bibi ngi kam te ngi long ka lad kamai. Ngi dei ba pyndonkam mynta kein, ngi dei ba sngewthuh. Ha, bad ngi donkam ban wan sa pynleh. Ha ki por ba mynshuwa, ha 940. Ki bro tang shi tyngka ruh ki la ïa bun ka. Namar ha ka por 950 ka pisa pat da don hi re. Bad ka shet long kumno ka rukom ïa dei thied jong ngi, ngi ai khaw. Phi ai pynleh. Kumta, ki dang ïa da kita kiba shu bijli kylling bad. Shi naya ruh da ka spah ba. Oh. Mo. Tang ba hadien 20 snem pat da la wan noh 960. Ka la donkam noh 10 tyngka. Ka mut iwei zero la donkam. 20 snem hadien. Ka mut 10 tyngka, shi tyngka kam ïaid kam shuh re, la pynïaid kam noh da 10 tyngka. Kata ruh ha ban biang. Pat ong hi re ba la biang bit lut. Ha ban biang. La shu ïakut noh tang ha ba bam ba dih, ba leit ba wan. Ha ka 10 tyngka. Kata ruh ki dang ïa long ki na kita ki por. Hynda la wan 980. La donkam sa kawei zero. Ka mut 100 tyngka. Kumta ka jingkiew man 20 snem kan don dei. Ha u 2000 mynta shu. 1000. Mynta 2020. La poi katno? 4000. Sa wan sa ka 2040 ruh kan wan. Wan dei. Wan, wan. Katno la donkam? Wan ka juk te, por ka batai. Ka jingshisha kata. Namar ym dei ba nga kren nga, kane la don da ki survey ba ki la leh ki rogra. Ki sa pyntip ïa kane ka jingkheiñ. Ngi dei ban sngewthuh teng, ka jingeh dang ka lawei ki khon ruh. Bad kumba ong nga, nga te tang hapoh ka khyndai nga la piap noh ïa ka skul. Te nga wan biang hangne nga long kum ka skul hi, nga sa tip kine ki jingpynbna ba khon namar balei ka la long kum ka jinghikai ïa nga. Ka hikai biang ïa nga, nga la ïoh lah, na kaba bylla mistri ruh nga ïoh sa ban pule lang ïa kane khyndiat khyndiat. Mo? Ban pule ruh nga ïoh, ka pisa ruh nga ïoh. Don hi kata. Ngi mynta na nga na kwah leit pule shawei shawei nga hap sngew na pla. Tangba hangne pat ym donkam ruh ka sngew pla kane ïa nga. Nga pule ïa kane, kane ka sngew ïa nga. Ka long ta ka. Te kumne kein ka sa donkam ba 2040 ngan sa wan ha ki date jong phi sha. Ha ka date jong ngi ruh ka la pynwan. Tangba ne 1 lak tyngka ngin ïoh nangno kein. Na kaba bylla ngin ïoh tharai. Na kaba trei shitom kan nangno ruh 1 lak tyngka ngin ïoh tharai. Te tang kane ka system ngi lah ban ïoh. Sngewthuh. Te ym dei shuh ban pynsliaw. Bad kane ka ai lad ban leh sa kumno. Ïa kane te tip bunsien kim ïa sngewthuh eh. Kane ka dei kawei ka formula ba la ai da u Rupharek. Ba u la survey halor kane ruh mo. Kane ka E ka mut employee, mano ba sngewthuh employee? Dam sngewthuh ruh kan pyrshang ba sngewthuh. Employee ka mut kiba trei hapoh jongno jongno te. Shu buh nga ka bylla mistri mynshuwa. Nga dei ha kane ka kyrdan. Mano mano bylla mistri ne, leit bylla ha dukan ne, shisien ba trei hano hano ruh. Ka mut kat u government servant ruh u dang trei hapoh jongno jongno. Ka mut u dang dei beit employee. Ki nong beit ki nongbylla. Mo. Bad ynda nga wan hangne self employed, ki ong S ka mut self employed, ka mut kiba trei kam lajong. Ym trei hapoh jong la jong na, trei hapoh jong la jong. Trei kam lajong ka mut trei hapoh jong la jong. Namar shu buh, ngan shu ai nuksa ïa phi. Dukan. Shu buh phi plie ka dukan. Baroh shi sngi hap shong to. Da la lut kamar hap leit mareh sha ïew, hap wanrah ta kumar. Mo? Hap plie, hap khang, hap pynkhuid, hap pynbeit. Ka mut phi trei na bynta la jong, hapoh jong la jong. Kam trei da ki briew shu khraw te na la plie dukan nga trei kam la jong. U la katba dam trei ruh ïoh. Tangba hato ong da phi khang ka dukan. Wan shi tyngka tyngka. Man to. Te ka dei ka self employed ki ong kane to mo. Hangne ruh ym don ra kata ka lad ban ong ban ïoh shongthait. Te kane ngi don hapoh kine ki kyrdan. Tangba kane ka company ka ai ban rung ïa ngi ha kane ka kyrdan. B bad I. B ka mut business. Mo, kane ka dei ka business. Ka mut, kane ka business hi kaba long kumta ba ngi dam trei ruh ïoh me. Ka ai lad ba ngin wan hangne kane ka company, ka ai lad ban wan hangne ba da ngi la wan hangne, ngi da la ïoh khyndiat khyndiat kine ki kyrdan barit barit ïa. Ka mut da ngim trei shuh ruh, da ngim don shuh ruh ïoh me. Phi shai kata. Ka hangne nga ong da phi plie ka dukan phi hap shong baroh shi sngi. Tangba hangne ngi don ha kata ka kyrdan ba ïa kane ki ong business. Namar dukan ruh ka dei ka business, tangba ym pat dei da kata ka business. Ka shisien ba ong business te ka dei ban long kum kane ka business ba da nga shang ruh nga ïoh pisa, da nga khang ka dukan ruh nga ïoh pisa, da nga im ruh nga dang ïoh pisa, da nga ïap ruh nga dang ïoh pisa. Kata ka dei. Mo, kata ka dei ka lad hangne. Bad kane ka business. Bad nalor ka ai lad sa ban wan hangne ai, ka mut ynda la don sa ka pisa ba kham bun, ka ai lad da ka pisa ruh kan sa shna pisa. Ngi pynlut ïa ka pisa, ka pisa kan kha pisa biang. Ha kane ki bro ki leh kumno? Ha kane ka kyrdan ki leh kumno, shu buh kum, phi don ka pisa, phi shna ka building. Ka building ba heh. Ynda la dep to ka building, ym donkam shuh ban pynlut, kato ka building kan ai pisa ïa phi. Namar phin hap ai wai kato ka building. Phi pynlut tang shisien, tang ba shirta phin ïoh pisa biang nangto, kat nang don nongshong wai hangto. Te ka mut ka pisa, ka kha ka pisa. Ngi bunsien nongriak khamtam. Ngi ong ka pisa ka pynmih pisa, namar ngi hap thiah shwa ka pisa dei. Ta kan sa mih biang pisa. Bad kata ka jingpynmih pisa ruh kam dei kaba suk. Ka jingriap lei, nga ruh nga la ju riap biang kan. Kam dei kaba suk. Ho, na ka pisa, shu suk ban ong te na ka pisa ngi pynmih pisa, tang ba ka jingtrei ha pdiang kato te. Kaba la ksar la ki la kan, dei ne ym dei na to. Ka jinglut suda. Jinglut suda. Bad da por ïoh ruh ngin hap pynlut te, ïa ka bor miat. Don ba teng teng ki la pynlut, khait la te bus kdo, don pat bam ïa. Duh no. Duh no. Kata ruh. Duh kan ka ret te. Ha kano kano ka business. Ha kano kano ka business, don beit ka risk. Kane ka riap ruh ka dei ka business namar jong ngi. Mo. Te tang ba ka don ka risk te. Tip phin ïoh ne phin duh ne. Ka don beit kata. Ha. Tang ba ha kane ka business zero. Phim duh nong re. Da phim mon re phi ïeh noh ruh ïa kata te ka mon jong phi. Tang ba ban ong jingduh nong dum don re. Ba phi la ai 2000 tyngka ka la phiat noh ka company. Kam dei kumta. Tang ba phi la ïoh da ka tiar te. Ka pyndonkam ka tiar, da phim sngewthuh te phi kham ter kam. Kumba siew, jingsiew na ïoh hi te. Kam da. Tang 100, 100 ruh biang. Kaba man. Tang sien nyngkong donkam 2000 te. Tang por ba dang join. 2000 ruh long dei ka ïoh ba da til te. Ha, la ïoh da ka til. La ïoh da ka til. Ha, ym dei ba shim da ka pisa. Kumba phi leh siew jingsiew la ïoh, kumta. Ta kan da mynta phi leh kumta kan nga ngai phi ka mluh phi pynbuh na ka list ba ngim thied mluh shuh. Sabon ka slasha ka shynrai bun jait ki don ki tiar. Te long kumta ki. Ala seh thied kan nga ta bro khoi. Shu ong bai tu. Lai na smit. Ka long kumta. Ta ban dap shi te ïoh shi kumta ki. Te la ïa shai. Ai shai, ai shai. Da phi dang pat shai, da phi dang long ka da, ïoh phi don ngi kano kano bym pat sngewthuh. Te phi dang lah ban kylleng, nga dang ïeng nga ne ban batai phi sha. Mo. Nga pat sngewthuh. Mana? Te phi la pule katno na? Pule. Ya, nga shu ong rap ta pule, la pule kane. Class 8 ta class 8. Te class 8, nga class 9 to. Tang ba hangne ka ai lad mynta, shipor. Namar ha 2025 kan ym don shuh kane ka system ba ngin shu pynrung beit kumta. Te shim kabu ïa kane. Nga ruh class 9 tang ba ïa nga da peit i kumba nang ba start lade. Kata ka kamram jong kane. Ki jaiñ ki niam ne da don. Kane ka jaiñ chuti. Peit kane ka jaiñ chuti, kane ka patlun na RCM ne sapte RCM. Peit. Kane ta ka nuksa mo. Peit. Jaiñ kane ka ngin don.